Yaro ya utrai. Kohimen kopara pe ir hautrai Jesu Christ. Medagas ni ngakwa ban hikai yepi shapanga jimpao changa Maria Tesoti ha Medjugorje ha jan Croatia ha katain Bosnia bat Herzegovina sha Hindri ngudkikul samla naudu usnem katkendais pa prapo uwe Shadu terter menda ki om bakidang iyoi ya ka Maria Tesoti ha man banai. But kane ka jimpao jong ka Maria Tesoti ki God ka Maria Queen of Peace ne Our Lady of Medjugorje ne Mother of the Redeemer kmi jong nong sispa ne kasiem jong ka jingsuk but ka Maria Tesoti jong ka Medjugorje but eka jimpa baningkong kalajia sautarik June kat praspa prapo uway sya hindriu ngod ikon samla kibakerteng Mirjana Drak Zevik, Ivanka Ivankovic, Marija Palovic, Jakob Kolo, Vika Ivankovic, and Ivan Dragicevic. Hakabaningkong tang armut kilagay batasngi kababod baro saumut Henry mud kilala badyoi yaka Maria Tesoti halar uwe ulum kaba kerteng Port Brado Hill ulum Port Brado hangda kilayo ya ka jimpao janga Maria Tesoti ka kalongkomi babba iyawo kulum band kane kalongkomi kanang samla band kala keren bad kine ki kina na padeng kine ki kina samla ki bai ya Vika Ivan Kovic ka ong kumba hinyo tele ki secret lab ki kai iyaka da ka Maria Tesoti but ka Vika ka ong ka Maria Tesoti kalahikai yaka banduai nagabenda ke jingsuk but nagabenda ki bapang ka Vika kalatoro arte leki kot ha kaba kendup yaka kubor jonga Maria Tesoti kaba kansa penpao hadi band nadu kata ka por jonga jimpao jonga Maria Tesoti kine ki Henry ngod ki shayad on ka Maria ka shayad wan pao haki man ka artari jong banai bad ka shayad ay ya ka kubor ki babon shapanga jinkar don jong ka jingim mensium shapanga jinkar don banduwai naga benda ka jingsu jong ka partay bad house name R. Katkendai Upa Bakoit Francis Wong Tolam ki pai jong ubale banle pilgrimage hakane ka jaka but kaya ka badang jia hakane ka jaka kalom bon ki bru ki one pilgrimage hakane ka Medjugorje kidang iyo iya ka jingaye ka bakarpang bon ki nompop ki kala ka bamod bon ki bru ki tosha kata ka jaka kisno suk mensium kisno sting enda kila poisha kata ka jaka but ki duai rosary ko himmen ko para kane ka peni shai ka da ka Maria Tesoti ka trang ya ka jingsuk jong ka porthai but lemba ka jingpao jong ka ha kane ka jaka Bosnia ka Maria ka penbana porthai bangidon kam banduai shirhem ngidon kam banshania ha ka jingi ya ka jingya side lem jonga Maria Tesoti
bandu wanra jingsut ha ka porte tanginang duairu lemba ka jinga sai lem jonga Maria teisoti kaba pau ha Medjugorje Croatia nengila banang Bosnia bangiru nginang yat lelang bad ka jingduai jong babon mud bandup lap bad bandup yamad ujisu haga chingim ka jongi awe Maria ublay badon born kerkuyepi uppa barukon badumensium bakue amen.